Ki khun samla ki donya ka bor banon ra ya ka jingkala. Ki wan ra ya ka rukom perkhat ba ya ka jingnang jingtep ka bab themai ka ba ha ba ki bor ki baminta. Banya le persha ki jirwet jirwat ha ka emlang ka salam. Ki don ru ya ka benta ka bab kongsan banya da ba ben pinne pensa ya ka mai Maryam. Minta ka sngi ka bade ka sngi kerpang jong ki samla lani ka International Youth Day. Ka bajura ki manau snem ha ka khat arterik unailar. Nginya pai shaka binta kabaya day bagi kor ki bor themai ringkat ka social media but kumno bakini kila ban yarap ya ki khon samla ki jongi ban pin sa priang jingtep halor ka jingdon kam ban yada ya ka saudong ka sokun daga jing pinon kam ya ki kor ki bor themai ngila ban pin sngo tho ban ai jing hikai ban ai men sim but ru ban yarap ya ki shnong ki thau ban kin tio ya ka rukom im ba ya ka rukom bam tin rai Ka North East Society for Agroecology Support lani ka NSFAS ka snok thu bat ka yo I ya ka bor jang ki khon samla ban wan ra ya ka jingkala bat de na ka ni ka daw klas tang ban ai jing hikai haki penta ki be day bat ka social media kumno ban pindon kam ya ka ban pin sa priang jing tep shapang ka rukom im ukhon khasi khara Kumabi tiba mentaka sngi ka khat atrik ubnai nai lar ka dei ka sngi ka ba ka perthai bor ka we ka rakhe ka ta sngi jo ki samla la ni ka International Youth Day mentaka sngi don NSFAS ha ka ba ka ki don kap tu ka ningot ki khna samla na keleng saudong ka Khasi Hills ki ba la yo training kumno bakin trei ha ki snong ki thau ki jong ki ban pinne pensa ya ka rukum em tendai ba ya ka bam tendai ti ngi ya kren khindiat bat ki ban tip kham ha bat kham banya halor ka kam ba ki le bat ki ei ka ki jing kai ka ba ki yo na NSFAS ba ki ei bakin le na ki poish ki shnong ki jong ki ni don kam e ba kum ki khun samlan man ngilong ka pateng ya ka ba menta ba ya ka bala shai te kumno bangin penne pensa spang kini ki bam tanrai bun ki ba la jandu chan rei ba kumno bangin la ban penne pensa ita bat lingba ka social media kumba ngiyo jing hikai ba lingba ka ne ka shnong ka barit e ka jongi ngila ban ong hangne hami khalaya ndre ngila ban pan I pat sakwe ba ngi don ikineki eki ba koridor ba nadu ki man barim ngila yo ban hiar pateng kumtahi ka ba kongsan e ka long ba ketika perthai mentang imla shi ban tep eki jing bam tenrai ki ba ki men shwa ki labu andrai mentahi ning ba ka social media ka ajing yarap ken yangi kumne bangin tep eki jing bam tenrai la jong khana bang kin tiu ru eki haka yo kot ka jongi nang NSFAS ngayo kumba ngalong ECF haka shnong jongi ban NSFAS ngayo jing kai kumno ban yada ya ka ban nom lai na kita gi jing ai dawa ya gi thung mangin bandon kam ya kita gi organics kilhai kai yang isibon ban let experiment ba pher ba gi jing yo jing rap dang ba gi Maryam ngi la yo shibun gi jing kai ba ka NSFAS ka ai ngi khamtam kumengi khun samla ba kumno ngin thung bat benne eki juhurtin rai hashnong jungi ti kai ka ba phini da shnong na ji kai phiyo na NSFAS ti hak ba dia de bat kandi ngila yo shibun ki jing kai na NSFAS te ngin lech shnong bangin penslur shu ikiwe ki khna samla pa de ban ai men sim yaki kumno hak habaya de ban penne eki niki riti ki dustur tenrai ki ba nadu ki men barim kila sam pateng yangi tengi ru ngit perslur shu yaki wiki samla ken ba kiru kin sim ka jingkit kli bo bangin penne shu iki eki ba ki ben barim ki la ai jingi ka yangi kajing kai bang yo te kalabun hi na ka NSFAS kum ki jing pene pensa e ki jing bam tenrai ki chur tenrai ki ba ki la yo jing hi kai na ki men barim bat kum taru ngin puslur hi ki samla bakin pene pensa ya ki ta ki jing bam ki ba ki men barim lai kai kum chu ru ya ki na ki jing thung bangin ai ki dawai da ka bangi shna hi kani ka jing kai kamlong le no ai ba ai ba ki ve ru kin nang tiang ken ya kani ka jing kai ba khnang ba ha ka snong ka thau jungir ba kin nang kiu shu shaka ta mo ka thong ka bangi latmu ban pin urlang kacing yo jaka NSFAS kacing kai jaka NSFAS ngi kalong ba kumno ngin khali biang tu pelajan tu ujat kum ki dieng ki siat ki chur ki marat ki mareng ngathrai ban ong ba ban ya no snyang ndei da ka pisama ndreng kum ki samla ngen panya re ka ne ka ba NSFAS kala sedang ne ka hikai ngi kum ki samla ka ba ngin panya ling ba kini kita bayar jengkan terkesini long bagi social media ringkat ru
bengin hikai ka sedang kalong na du na la yeng bat kum juru hapo sinong kathau bat kenang ya ter kum tai Hagaji kren badi kong na pinong siya jong ka Nesfas ilaong baki mobile phone ka internet bat ka social media kide ki kor themai ki babaro hi kon samla ki pindon kam But kim day ki kor ki bor ki basniyo na marling bagi ni ngila banonra ya ka jingkala. Ngada mentaba ikong na pinong siya iba rin na po Nesfas iba ipet ya kani ka jing eye training i kun samla ki jong ni na kaleng sa udong ka kasi iba Giant Hills manikai ya ki kumno bakin ra ya ka jing tip ka jing nang jing tip ka biyo na Nesfas ya ki shnong ki tha ka jong ki banyara ban pin sa preng ka kubor halor kumno ban kintiu ya ka bam ba kai thum trai ti kong na pipinan batai khindiat kini ki training sing dai hakashisnam ka tharai ka untuli ki training pipi juplang jing shisha hakane kum kini ki training hakabai dai bat kum ban ai jing kai mo ka kerensan social media ngim pat judan handrai kani ka scene ka paning kong kan ka bangi ai namar ka jing ai training ka jongi menta ka sing ka lohi ka long kat kum ka tu ka phang padeng mo ka ba kumenta kasing hingi celebrate ya kata ka international youth day mo te kat kum ka phang kudeng jong ka hi ka dei ba kumnu mo bangin penan kam ya kita ki buit thamai mo jo kini ki kor ki bor ki ba menta bat kumnu ba ki khna samla kin shim ya kata ka benta ha ka ban kentiu ya ki imlang ka sa alang ken ka jing thumu ka jong hi ka long bangi kwa ba ki khna samla gi jongi ken kitna ka kat kum ka jingla ka jong ki ka bor ka jong ki mo ba kin mi sha khamat ken ba kin pen pau perthai mo namar kum ba ngitep hi mo ko ha ba ha ka perthai ber ko wengi tep bakani ka food system la ni kata ka bam ka di ka rap ka yang tenrai jongi ki khasi mo jongi ki khun khasi ki jongi ki riulom ka de ka barang ruspa hadu kata ndrei kat ba kiwe padele si kim pat yu i kata ka jing shisha mangi pat don kata ko mangi ong katinong we kata ka prove bangin pen i shi kiwe ba hadu kat nu kadang ruspa ka ndrei leng ba ka jing yetrei ka jongi bat kinong rap leng ba ka jing yetrei ka jongi na pat kisnong na ka we ka por ngi lab bat ngi sham badang don shibun kita ki ka kata ka kidang ruspa ma kadang don shibun kita ki practices ki ba le si kiwe ki perthai kim pat la ban ithu ni kim pat la ban yo sngo ndrei ka kani ka de ka kenti ka ba menta ka ban kong ka bangi persang mo ngidang persang menta ba ki kena samla ba kumno bakila le se hai jingla baret jongki ken let biang shikishnong hadien jokani ka training menta kila let biang shikishnong kila nakabor baret jongki bakila ban dokumen la ni ban bu jing thot pe baka ki khna samla barok kila panan kami kini ki mobile phones mo te ngi shimi kata ka lat ka kabu bangin ai ki khna samla ken le se bakin panan kam ya kani ka mobile jongki mo ya ka social media kom kata ka rensan ban pau perthai pada kan ya kata ke ka ban hapo shnong ka jongki ken bakila ban ai jing tip ban penshash ki le se baki kila ban buat lang mo haki ni snem balalet ka Nesfas kala tray shit rahem bat ishnong ki thau ban kintiyo i ka rukom shit tinrai bat ya ka bam tinrai da ka jingthmu ban pinne pinsa ya ki bam ki di ki chor ki chep ki bakhle mai dawai bat ki babang ki bashngyam ka jing kala set ka perthai ka jing mi jong ki bor ka internet ka jing mi jong kita ki kor ki bor thamai kala yarap ya ka perthai bor ka wei ba kan nang ya chakmat lani banon ra ita ki jing shem ba ki jing shna ki ba thamai ba hakani ka ya ga menta ka mobile phone ba ka social media ki de ki wei na ki atyar ki bala banon ra ka jing kala na da pendan kam hok ya ka ti menta ka sngi Nesfas kumba phire i na do mene ki training ki la ya chakman man ai ji kai khon samla ki jongi kumno bakin pendan kam hok ya ka kor mobile bat ya kor social media ban kintiau bat pen sapriang jingtip shaki pai ba jong ka jala ban jong ka pathai bro ka wei halor kata ka rukom rap ka rukom riang bat ka bam tenrai jong khon khasi ujongi ba ngi kermen ba ling ba ka ni ka jing persang jong ka Nesfas ki wei pat ki jai pen riu ki la ban yoi bat ka ni kan longkom ka sabut ban pen i ka perthai ba ka jala ki pai ba jong ka jala ki jongi kidang pendan kam nani kidang don kata ka practice ban bam tenrai ban rap tenrai but kum ka imlang ka salang ni don kam ban kershan yaki kat ka bangila ngadi ban ke Mauri nakamenta u Forefront Media. Happy International Youth Day.